nong roi ba paunam ka perthai we kon benta ka si lo wan poi nong ba goti ban wan penling o ya ka tamasa cherry blossom ka ban long ha ka khat santrik ban ha ka khat rutrik mendau na hamadan kur kalang lom dai klab hoi rembong ka tamasa cherry blossom mendau snem ru lak milinti ba kan kring ha ya ki pai ba ki bla ap khmilinti ban let ban pun hun yaladi de ki jingroi ba sho jong ne nong roi nolor ki we pat ha ka tai gi singi